Shukor nakaslem jong unong san Hima. Namar Gajingdon Gajingsha Khang Lynti haka Surok Byrnihat-Jorabat u Deputy Commissioner kari Bhoi District u Dr. Abhishek Saini IAS haka Arphoi Tarik Nailar Arja Arpho Hendreu ulapan mi gajing pentip pat ba ya ki Lynti Ïaid bagi kali ki dai ban Ïaid ki Bhoi District ki Kyntu ki pat ba khamtam ki to kinong net jinglet ki balet sha sumar ki banet shika lengsun ki station rail bat ki bai pat ki kam bakerki ban Kiar ban Ïaid naga Surok Byrnihat-Jorabat namar kajinglong jingman kabasniyo nagbenta ki bawan na Shillong nongpo Byrnihat banet sha LGBIA gati bat sha station rail kin Ïaid na Byrnihat piling kata sha killing lani kin Ïaid na Surok nongpo pathar khma shadu rani katba ye ki bawan na LGBIA gati na station rail sha Shillong kin Ïaid na basistha piling kata shadu killing lane kin Ïaid na rani pathar khma shadu mairang lakinturu ekipat ba na baro arliang kata na Assam bat Meghalaya ban kongu ekaching betha bakin Kiar ban Ïaid na Surok Jorabat Byrnihat hendai ban Ïaid na kitei ki Surok balakdo haning kumjuru ki Bhoi District ki Kyntu ekipat ba ban Pynbeit Bhai ki kamle jinglet jongki bat ban Trailang bat ki bor Ïaid ban Suk ban Ïaid bet kru kom Ïaid kali